Lengba ke gospel ke bang ngiyos ngau mentan u Jisu u hikai yangi baru khot yangi ban ya ki atle ki pang ki bang ngila aban yo I bad yos ngau kapang ke menengkong ke bau Jisu kwa yang abade pi ban pedyang lane ban ha ke jing ke jinga kadai kani ke jing ke jing jinjar ke jing sitam ha ke jing ke jingi kidei shibenta jong ka jing jonga ba jong phi ki breu bat kine ke jing ke jing jinjar ke jing sitom ki bangi kendo kom ki kon kristan kidei kita ki mau jam sha ke buram lanesh ki mau jam sha ke jing job den mata kadau Jisu habau kren shapang ka jing sha sitom jung u shapang ka jing yap ka jung u ha ka bakhado u ai kata ka jing hikai ba un samipat ha ka buram Kiju ke bamanga ma pingi haban snuthu ha ka jing ke jingi ladai kumu briu we ma ka perthai ladai kumu kon kristan ban ya kata ka jing kristan ka jingi ngi hab ban sha ya ke jing sha shitom jong ka jing namar khlam yai lengba ke jing ke jing shitom khlam yai lengba ke jing tre shitom ha ka jing ngin nom la ban yo mat ya ka jing job ha ka jing ban ngin nom lo yo ngim la ban yo mat ya kata keburam ha ke jing jungi habang ipet ya ke jing junga ko mubriu lada pikwa ban yo ka ying ka babha lada pikwa ban dap ka bam kadi ha ke jing ke jung pi ha ban tresitom pi ha ban ya lengba shibun ba ki mau jintut ki bawan ha kalenti ke jung lada pi ya lengba ki to ki mau jintut lada pi ya lengba ka to ke jing tresitom pi la ban yo ya ka bam kadi kakup kasam kababiang bat kaying rukumjo habangi pe ya kejing kristan junior rukumjo lada pikwa shisha banyo kata ka jingai kita kejing kurku ke jungblai ha kejing pi haban ya sha ya baro kejing kibawan persya ya kejing babha jung pi kejing pensoi kawan ha kejing kejing shatenjo kiwan ha kejing baro kita kejing kinsawan ha kalenti jung pi haba pi ya ka jing basisha jong pi kumu kristan henry lada pi le persha ya kito gijing sneu haba pi le persha ya kito gijing pensoi ki jong pi da ka ba persang ban ka jing ka babha da ka ba le persha ya kito ki baro da ka jing ka bo Jisu ulahi kai yang ban ngila ban yo ya kita gijing kurku gijing ban ngila ban yo ya ka bainong jong ka jing suk beneng bat ka jing suk ha kana ka perthei kane ka bau Jisu kwa ban hikai yang abade pi lengba ka jing hikai ka jing bat ka jing kran ka jing shapang ka jing sha shitam bat ka jing yap bat ka jing mi pa jing ha ki sanran ki jing ka baar pan ngi kabau Jisu hikai ya ki sanran jing ha ka gospel mamanta ka sngi supang ka jing sngerit bat ka jing penrit yalade hakmat jongkiwe ka perthai ka hika yang abare pi lada pikwa ban longo ba krau lada pikwa ban longo tau bru ba paunam lada pikwa ban yo ka kerteng ka borom hakane ka perthai ka bamenta kane ka perthai jingi ka ong ba pidei bandan ka kerteng pidei bandan ka ta ka burom ha ka burom jong ka perthai pidei bandan lut baro kijing don jong kan ka perthai kijing long jong kan ka perthai kane ka ba ka perthai ka hikaya nga ba de pi bat kane ka dai ka ba mangingi pediang bat kane ka dai ka ba ngingi le ha ka jing jingi ba man la ka sngi klempep haba ngalong ubreu im ha kane ka perthai ha kane ka imlang salang ngakwa ba ki breu kini thu kinyo ya ka kam ka bangan le ha ka jing den mata ka nga persang da ka bor breu ka jinga nga persang ban yo ya kata ke kerteng da ke ba le ki kam ki basnu ki le ki kam jong kana ke perthai kane ke bangi ha kine ki sngi ki baladap ha ke por election ke jungi baro ki kertong ke jungi ki le ki kwa ban yo ya kata ke buram den mata kadau ki persang ban yo ya kata ke buram ki persang ban yo ya kata ke kerdan da ki kam jong kana ka perthai om da kita ki jing hikai ki bau Jisu hikai ya ka gospel om dai tang ki ne ki ro he ki ro han rei wat mangiru kata ka bang ngile kata ka bang ngis ngutho kata ka bang ngipdiang ha ka jing ka jungi
Hanrai Jisu ko hanmen ko para sngap manta kesengi ukhot yang abade pi. Lada pi kwa susha baki breu kini tu ya pi. Lada pi kwa susha banyo ke borom hakmat kene kepertai pada khmat jong blei pidai banlong ubaret tam nagi baret. Pidai ban long tau breu ne ka breu ban sakri ya kiwei namar ka jing sakri jung pi ya kiwei ka jing pediang jung pi ya kiwei da kata ka jing snguret ha ka jing em ka jung pi kata ka ba pan krau ya pi kata ka ba ai burom ya pi kata ka ba pi long tau breu ba pediang hon hakmat jong blei kata ka ba Jisu ukwa yang abade pi ban hikai yangi ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka gospel khamtame lengba kine ki atali ki mat ki pusan ki ba ngilaban yo i lenengi laban pediang nak gospel ba mentang kesngi dei mata kadau ko hanmen ko para to kai mentang kesngi lasai kesngi bat hakisngi ki babot jong ka jing em ke jingi ngin persang ken ban pediang ya ke jing e ke jing sitom ha ke jing em jingi kum obreu kum ka breu bat kum kita ki khon ke jong blei ha ke jing long kristan bat ha ke jing em kristan ke jingi namar ke jing shasitom namar ke jing le teng e jingi ban le persya ya kita ke jing sneu ya kijing jingjar ka bangi yomat ha kijing em kawan ra yang i ke borom hakane ke perthai bar akhmat jong blei bar kumjuru to kan ngilong kita ki bas ngoret hakmat jong ki wei ngin pediang ya ki wei ha kijing em jungi da kata ke jinglong bas ngoret khnang ba ngila ban yo kata ke borom kanam hakmat ke perthai boro ka wei bar kumjuru hakmat jong blei ngi duai jajar manta ngipan ka borno trai bangila ban pendap lana ban penurlang lana ban em ya kajing em kajingi katkum kajing hikai ke bau Jisu hikai lengba ke gospel bamenta kesngi en yoro yau Jisu Christ Nom lai chu nom amen